Ïa kane ka janmiet nga wan ban peit ïa i namar ngan ym lah tang ban shu peit tang hapoh ka news lane ka YouTube. Mo ïa ka jingsdang ka jong i ban ai jingtieng pyrshah ïa ka sorkar halor ka daw bad halor ka nongrim kaba nga sngew dei kum uwei na nongmihkhmat ban wan ban ai mynsiem ka jong i. Ym dei ruh ïa ban shu bud ban shu peit ïa nongmihkhmat. Te nga kyrmen skhem ba kane ka jingwan jong i kong bynta Syiem ha kane ka jaka kan pynpei shkor ïa ka shkor kaba kyllut jong ka sorkar kaba kita ki briew hapoh ka sorkar ki dang kylli ha kine ki khyndiat por hapdeng ka jingïalap jong ka election MP ban buh jingkylli kylla ïa ngi ki MLA opposition ba ngi la leh, ngi la wanrah development aïu, ngi la ju wanrah surok ne em, hynrei ka kamram ka dei ka jong ki. Kam dei tang ka kamram, ka dei ka kamram, ka dei ti bad ka jingkitkhlieh. Lada kita ki briew na ka bor kim sngewthuh ïa ban leh jong kamram, nga sngew ba ki hap ban ïehnoh ïa kata ka shuki kaba ki don. Te kane ka jingdawa jong i kong ka dei kaba shong hok, kaba shong nia. Namar ka dei ka surok. Ngin leh aïu, ngin pynkhmih lynti, ngin pynbieit kai paidbah ïa kata ka skul, ka college lane ka hospital lada ka surok kam don. Ka surok ka dei ka lynti kaban pynpoi sha kata ka thong, la ka dei ka skul ne college ne ka hospital. Te ka long lehnohei pat kaba khamtam 52 tylli ki snem la ïaid kum ka jylla. Bad da kaba burom nga kwah pynkynmaw kumba nga ïoh ban ïakren bad i kong, kane ka dei kaba la sahteng la 15 snem naduh ka por jong i Mama D D Lapang, mo, kum Chief Minister. Te ka long kaei kaei kaba sah khyllung sah khynnah bad ka long kaei kaei pynpaw ka jinglong irresponsible kum kita kiba kam ïa lade ba dei ki leader. Ba nga sngew ba kane ka kam kin ym da ap i kong ban jia kaei kaei ka jingpang lane ka jingshitom ha i. Bad nga ngeit skhem i kong ruh in ïeng ban ïakhun satar haduh ban da lah pynkohnguh ïa sorkar. Namar wat tang i surok kim lah ba kin pyndep la ka jong ka kamram ka dei ti. Katno tam kita ki issue ba dei mynta ka state, tang mynta kawei ka thaiñ ruh kim lah. Bad kane ka long kaei kaei kaba ngi hap ban pynrem jur. Na kawei ka sorkar sha kawei ka sorkar ki ju sngewtynnat ban pynbha ïa ki surok, ban wanrah ïa ki four lane, ki six lane bad ki bi lane, tang pynsuk ïa Delhi. Kam dei pynsuk ngi nongshong shnong. Dei ba bun bah ki jaka shnong kyndong dei ba la shu ïeh shrah, ba la shu ïeh khun swet. Bad ka sorkar, kawei ka sorkar ka la shu synshar kumba synshar kmie pa nah. Te ba haba ngi peit hangne ka jylla jong ngi ba kum ki riew paidbah, ki riew ki ba don khun ki ba don surok. Te ka dei ka jingshisha, ka long ka jinglehrain kaba khraw ïa kine kiba don hapoh ka shuki, kiba don hapoh ka sorkar. Ngam tip kaei ka daw kaba ki kim lah. Kam dei kaba ki kim lah, ka dei ba kim don ka mon. Mynta lada ngi phai ha baroh ki issue, ha kiba bun jait ki issue, ngin hap ban mih sha madan ban pyrshah ïa ka sorkar. Ka sorkar kaba dei da ma ngi ïa ma ngi. Ka sorkar kaba paidbah u jied. Kane ka dei ka pynpaw kita ka jingbym don ka jingkitkhlieh, ne ka dei ka jingkitram jong kita ki nongmihkhmat kiba jop ka election, ki bym don por shuh ban peit ïa ka bit ka biang lane ka bha ka miat jong ka jylla hi baroh kawei bad ïa ki thaiñ hi baroh kawei. Ngan kaba dei ka bynta kaba i kong i wan ruh i Bah Mayralborn kum u MLA jong ka Nongpoh ha ki por jong ki ar snem lai snem mynshuwa da bakla i la rah. Te hynrei la shim khia kum u MLA, hynrei mynta la don ryngkat bad ka ruling, la dei ban put pressure ba ka government ka dei ban kohnguh. Lem kumta kan shu long tang ban pynskhem ïa ka shuki jongno re jongno, ïa ka sorkar jongno re jongno. Hynrei haba ïaid da kata ka method ban kyrshan ïa ka sorkar ka dei ban wan ruh ka jingmyntoi, ka thaiñ ka dei ban wan ka jingmyntoi, khamtam ïa ka jylla. Ka long ka jinglehrain. Namar ba man ki jingïakhih, la ngi phai ki samla, la ngi phai ki longkmie, khamtam i longkmie. I longkmie bapli ba dei ban peit ki khun kti. Ba la don ki khun kti ha ïing sem, i hap ban wan shong shabar. Kane ka long ka jinglehrain ba hap ban pynrem, ba hap ban condemn ïa kane ka government kaba ym don ka jingkitkhlieh. Bad kane ka lei kaba ki paidbah ki dei ban sngewthuh. Ka por ka dang ïaid, ka dang ïalam. Bad ki paidbah ki dei ban sngewthuh ka sorkar kaba kumno kane ka sorkar. Bad ka dei ka sorkar kaba kata ka jingkular ka la shu long tang ka khlaiñ na thang, ka jwat lypa.